General Asam Muhir du jongki sipai ke Pakistan ula keren syai ba kanu ke jingpen ibor jo ke India kumta kan ikan ru ya ke jubab ke bastet bat ke bayah bah ka jingkren jong Muhir ka dai halor ka jing perngam jo ke India bahkan kerbit teng ya ke Pakistan na ka daw jong ka jing hiar thma ka ba arpo artarik ya yong arja arpsan da ki erang apa halgam ka bala penyap ya arpo rungut ki rupai ba bala penyap da ki erang ki bawan na Pakistan. Habakren syaki sipai jongka Pakistan ha kasitarik jemang na jrong jongka tup Munir uong kamde bandon kano ka jing singau artatin bat kano ka jing le bakla jongka India kan ye kenduru ye ka jubab ka bastet bat ka bayaran kat borbha bat Munir uong ba kisipai jongka Pakistan kidon ye ka rai ka bas khamba ba kinya da ye ka jing sen charlat duit bat ye upur usam jongkari ha kano ka dur kendiat sengi mensua Munir ulah keren syaki ba halor ka jingya per jongkan yam Hindu bat kan yam Muslim bat ka badairu ka daw ka bala penmi ia kari ka bala tip kerteng ka Islamic Republic bat kari ka bala phya usnam khat khandai spa sau phonyo ka bala tip ka Pakistan ilong shwa jongi kinget bangia per naki Hindu ha barok ka rukom im jongi kan yam jongi ka ya per ka dostoriti jongi ka ya per bat dei na kate ka daw ba kisami arteli kiri ong General Muhir habakren haka khandru tarik yayong bat udakam baka Kashmir kadai uthit snam jongka Pakistan nakaliang Narendra Modi menteri rang badu kari India ula keren syai haki khendiat sengi baladap haba Ukraine haka jingalang pai ba ha Bihar da ka baong ngin thwet yaki hadu bakut jongka perthei da ka bakren persya yaki erang ki balahiar thma ha Pahalgam deru ha kate ka jingalang pai ba Modi ula kela na kabakren Hindi sya kabakren English kenang baka perthei kanom sngutu bakla ya kajing berten bateng jong yaki erang